amele barim kanong krem pa aden basemai ulak no ba kacing Khaii tu Udewiiong kan omla ban long klem kacing tip lang hapen katanat polis pat katanat transport ulong ru ba kani kapeni ba katai ko urlong da kacing suthu lang hapen menteri kampo ieng bat menteri katanat transport jong ka sarkar celah da ka bakam da kispa klur ka khajna ka badai ban chak sarkar ka poino shawai nakadaw katai kacing bamsap Udewiiong ba ulong ba kaladon kam menta yakipai ba bakin mi hidaladi ban yakun yak bamsap kani revolution ka bangi kren ka kwaruban kren ya ka jingang jiman haka yo ka ublay na kurku yang ri ka ba hit ka jingi mene aba iba poli belong temen masani la boe ka jingwai kala ta shisha ban snap de ka jing kurku ka ublay na kurku yang ni ri ka jingi la pion ka me manang la pion ki lum ki wa ki shat ki krem ki kro ublay la ai ni ka ri ka jingi kan hai ban ukon na ne try ka unyo ka kamai ka kaji lingba ka jington jom kini ki ei ho play ai ndrege go smosi ki bobon ki wa agni ni ki kelas ni uno ki do om ki la yaplut la duna ki marat ki mereng si ki klau ki pata last dan lot ki jeng ki se Udewiiong ubang NGT ka khang ro uya yo bet manla ka si Kunola ban Khaii Udewiiong tu London bagi arteri ki department juga sarkar celah megaya ki Deptt bat ki dan benta kata kali ke transport department bat ke police department kunola ban Khaii Udewiiong ke transport department ke dari ki weighbridge ki ban tau ki ban buat jing thang jing dia ke police department ke dari pet banai jira kunola ban Khaii Udewiiong dengan upat bangam ngat ngatikna bagadon jinga Khaii Udewiiong tu dakini ki artli ki department government home minister but transport minister ki abanai jing thai na khamar upat ba kumno ka ne ka Khaii Udewiiong ka chile ha ka chila ka jing ngam thip dalawai ting shit yo sha siat nok man le bakren ya ni ka Khaii Udewiiong don shibun ki bala sha pentrim nrai ngem don tang doi de jingim ya ka ba di ban klan mentan klan no yo ngayap no la sha ngam thip ko ki pai ba hato kini ki jing kurku ki ba play lo kurku ya ka ri ki jing ki mar po khndo dei tang kita se ki ba na ka bor ki ba yo jingman ko balai dan kami ke sarkar bahkan peniyat hak kata gerbam ba ke sarkar kadai banyo ya kata ke khajna lingba ki marpo khndo anda ke sarkar kala lum ya kata ke khajna kala ka plating ka juga sarkar kala klan kala ken nomor kata kenal bana shbi ki paiba hagarukom ke jingra hagi hospital hagi school bagi bepun ki jingra ndrai menta kat sabale ke sarkar kamdar pisah haga jingbo jing kheng jangan malu mana kawai katrok kabakit menta ke om sau ton duna kabaduna ay sau ton baga khajna kabaduna ay kabari bansiu shaka sarkar kadi ko makhalwi spa tame lara khalwi spa tam shiton sau ton nong kanno baga lum jing Deptt kanno ki trok kia de sisni don gong plaspa shajrang ken praspa shajrong kanu klur haka shibnai ko ki patba bija dagi spa klur haka shibnai ka pisa ka letang shiki katu kat ningot kamne menginta lani kamne menta ka ski baginong idon kame ka revolution kabun penbana ya ka thma percaya ka bamsap dalam dai patba kamne dai ngi nang ngi le thma no menta ka bamsap lari i baka trok ki Udewiiong kaya ingin mi patba ingin bat mengi ka trok ki Udewiiong ada patba kata ka revolution lara police department kamle lara kibadai banle kimle namar nidu nong te patba lara ni shisha kunta bale hiar kayo ka hat habam biang kamai ke ji kini di kumlo ka nyayo kaya nan kayo minta ki po amdan yo yap lut nadu nong pelas ni bat ka kham snosi kalong menta namar ka jing penslur jong kita ingin nong yalam ke jingi upat baru mulai slur lang
don ru ki bashim kabu ban krong lagi kali ngalayo jingte begini si don ki kali ki bakit sit ba tep ka gate bana yo bor na sarkar yo bor na discouncil ne no sim tep shong bai phap si bai ti ani kanu ba news pa ani news pa kuno ba kata hani don bat discouncil bas im ba sarkar Wong tu latih bang badan lu sarkar discouncil bas im to ano tang riset din ba judan riset wow komisyon ngila im akon ka takapor kamay ba siya manay na kren lakni imim kintat no nakakamay kabangi kamay ko kipat ba ngimdan kami revolution ngimdan kami ni kipat ba ngimdan kami pun khala kamay ni gari ka jungi day na marka kani ka jifu ko jungi kamday tang banong ban pek ya ka sinsha ka khada kamday banong bangin su ino ya kani kayo kokot ni don kam kajing kedua kam kajing kedua jam ka sarkar ka penwi ka sekular kajing penmera kajing maham bambit bantung kontrak ofisi temporary nrai menta dablot lagi bahayeng jom kita apa upai pa tu mi osu lagi bahayeng tu nami khmat da pion pati pergi baying jom kita mikmat baru keliok tam sarkar kata mengi pa lepas belanang rasta nyemyo banile exam pass should have back di baying kini kita ki jingong ki jiman haga jela ki ngasno kala DAP kani ki jinglang bagin lum bagin rai pat ba bagin sedang dekat revolution